Couple people are wing up down survive here can a new vlog video janga jong manta ka snite shua bangan senang ya kan ka video bangan batai ki jingdon kam na ka banta kan ka video ta nga shua pancam sha kita nga ko pan ma pi we ki to ki baju pa man la ki video mo ta yala se pim pati pia ka dau ta kidan hi ki badam padang jo pero ki bala te pia ka dau balai bang sange ban pen mi video hakini kisngi hakini ki banai ki bala adap ta compare ka ta henry ka problem ka long kumne kumta ta pila tibi ngala ju post ya po ke community post ro bangat bun kam hakane kata ka ba om ler kam ta nadu mata kasngi ngala prasang na apan change ya kane ka style pen mi video junga nadu kane ka video but ki video ke badang sang dang wan tar shitar nang ne shokman mo ta takadaw banga nadu mata kasngi ngala shim ya ta karai ban le full time job no ban pen mi ya ki video nang ne shokman ta nadu mata kasngi ngala shna ya kata ka we ka rotin ba kumno bangan pen mi ya ki video la shai ka la shising ka mata sing ka bar kum ta tar ngala set ya kata ka video ya ka ba mentahi and ngam tebre yo la sa yo wan ka jingja ka ba kumno ka ba ngam pad lan badong ka ba ngam la shu ban kan tai mo te yo la se ka wan ka ta ngam ban sera ban sange hakano ma ka sngi ka ba nga hapa kata ka jingja tamba la da don ki jingwa da man la ka sngi ngan peni ya video te ya karoten ngan sa peni pi ngala bia hakan ne hakate ka jaka ta kata henry kidan ka to kane na pdeng jumpi ki bala tip ba ngam le tang kane ka way ka channel henry ngale rosa bat kiwi ru ki YouTube channel ki ba nga tray kamo henry ngale tang kane ta ka khampen suki nga henry nga dan arlightly ki channel te ta ka daw ba nga hap set ya karoten mo la shai kumbaga o mene la shai ngan penmi kai la shai ngan penmi kai bat kum ta ta ka daw te yele se ki don apeng ju pik bala te bang ran ya ka way ka YouTube news mo jong ki aktor ki actress jong ki ne ki rikhasi ki garo na ta ki jainti abar kum ta ngaran ya ka way ka YouTube channel news te yele se ki don apeng ju pik ba empat subscribe ke ba empat page ki video jong ka ne ka YouTube channel ka ba kerteng mega boy tengah kerpadi pi ba pen ya like hapo ke YouTube jong pi bani wat ya ka ne ka channel handrai ladap phim ngau don por ban lek wat angta te kaling abu hapo ka ne ka description jong ka ne ka video mo tengan pani pi ka to ka ne kita ki ka routine ba banga set mo ngan le kumno la shai la shisngi te pin sa pe hi ngan sa batai ka way pa ka way ma mar ba la slam klam ju le vlog sham kita ki kti la pang de ba bat kamera ke la pang ka ne ka terpeng tang ba nang ne sha khama tang la malen dai ka long kan wan hi la kawan kata ka jing bat kamera tambam leler kan sa persang hi wala da pang makna kita peng makna ro dengan yele he ka bala ban tray nang ni sa khmat an tray bahala na banong ma dang ne ngala pace kata ka routine ngala no banong mo ta ngala tho ter na du kisngi Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday but Saturday hang ne ta baro kisngi kiladan hang ne ta ka jing penmi ka junga ya ki vlog kan long lightly haka shitayaw kata ka dei ka Sunday ka Wednesday pat ka Friday tekini kisngi kide kita kibangan penmi ya ki vlog video haman la kini kisngi te nang dapat ka Monday Tuesday Thursday but Saturday dengan le ban penmi ya ka news YouTube channel hapo kata ka weipat ka channel ta hapo ka ne ka channel jongpi production ki vlog video ki ba mi ka dei ha ka sngi blai ka sngi balang bat ka sngi tho ding tekini kisngi kide kita ki bangan penmi ya ki vlog video hapo ka ne ka YouTube channel jongpi production te ki weipat ki video ngan penmi kata ka dei ha ka Monday Tuesday Thursday but Saturday kidne kidan Southly mo nama mensuang ngale man kasngi nado Sunday hado Saturday ban penmi ya kaneka Mega Boy News
te Henry mentang ngala divide ka to kan ki sngi mo ki ba ngan persang ban penmi ha kan ke jongpi production pada kata kan mega boy ro dengan le da kan ka dur te ngakramen ba phi yai kan mau ya kan lada phi lada shubo menta Sunday phi pe ya ka video ha po kan ka YouTube channel jongpi production te phila ro ban pe ya ka Monday ha ka YouTube channel mega boy thong ne mega b te phila ban chaka kata ka YouTube channel bang penmi ya ki news YouTube ha kete ka Monday Tuesday panata lada phi sngo thaj ban pe ya kete nama kasin kong bat kasin var kalami kete ki video te ha ka Wednesday pat ha kasin balang pat pen sa pe ya ka vlog video ha kene ka YouTube jongpi production tangkat tu ngala sa dia kata Henry kiwi pat kiba kala sa kidang ngadang snasa ka way pat ka YouTube channel ka ba ka shorts mo ka short video ta sakata runga haban sat ya ki roten na ka banta ka ro company hakano ma ka singan penmi ya kata hakine dengan saya tu ipi hakitin ki video halor kata te kata ka rotin ka ba ngan haban tray mo na do menta ka singi batar tatar ta nga haban tray stom mit bat singi mo ban edit video ban what video na ta ban shoot video hai hang ne hang tai ta nga haban tray stom ne skman comment scam mo phiro phinyai le ba phinyai pe ya ki video junga ki ba man la ka singi Henry nga ongya phi tang ka ne ka we la da phi pe tang khandiat makana ro ka video te phila pan shu bo ya ka link jong kanu ka video hapo ka WhatsApp status jong phila ban bo ya ka to ka link Henry lada fisno thaj ban pe ya ka video junga makana ro phila ban pe sia ka to ka link hapo ka WhatsApp jong te phila nya ban pe te ki we pat ki perlok jong ki banang ne nang tai shubo ki basa spo Mumbai ki basa spo Kolkata bar kanta tar te ki kwa ban pe ya ki video kasi te yo phi nya ban pe ya ki video junga te phila ban shu pe sia ka link jong ka YouTube jong ka video hapo ka WhatsApp status jong te ki we ro khila ban pe ya ka video ka junga sakane kata ka de ka lasin phi menta ka jong production ro kala dan ya obaj jongpi productions official une uday volunteer ki dan kumta hi hado sanne hendrotli kumto ki official ki dan laingan bat kini ki batch ngila snang ala bu karpang mo yala saya dan ki jeng dan kam na ka benta kini ki batch te lada fikwa ban invite ya ka jongpi production tengi hapan ra alang bada kini ki official mata ki volunteer dapat kuat volunteer makanaro ngila dan lupa ya kini tengin sapha ya ki volunteer nak bata ki program baper la ne kino mo tengila aban pha ya ki volunteer daka jongpi production te menta kasngi hakane kasngi ngal la no banang ban show sedang mo ban show ya thui pi kato kene ki jingdon kam nak banta kata karu kompon mi video janga te hakane kasngi dengan penkuna ya kane ka vlog video ngakrama skam bapis tanah ya kane ka video but phila ban yo jingtip langba nang ne sakhamat langba nakito kisngi te phila ban ya bu jingkan ma po jabing jongpi bapin kanmao ya kita baro kisngi ki bang ban mi hakane ka YouTube channel jongpi production but suggestion ngakwa ban ka pa pi lada pin pat page lada pin pat subscribe ya ka channel mega boy te phila ban ya subscribe ya ka channel pat phia page ya ki video ki la dan lupa hang toro kumjo te hakane ka video dengan penkuno tang kum nehi te ngan sai kan do pat haki we pat ki vlog video mo thanks for watching bye bye and take care.